Ka madan Mawkhar Social and Cultural Sport Club ka la jam sha mawmer ka jingdap 25 snem jong ka club, ka Silver Jubilee, bad haba ïadei bad kane ha ka sngi Balang ka 29 tarik Nohprah ka la rakhe ïa ka hapdeng ka jingiphuh iphieng ha phyllaw jong ka madan Mawkhar Community Hall. Kane ka sngi ka la kham i shongkun shuh shuh bad ka jingryngkat u MLA ka thaiñ Bah PT Sawkmie kum kongsan uba la pynhap pyrda artat ïa kane ka jingrakhe ha ka jingïalang ryngkat u Bah M Hah Syiemlieh, MLA barim ka Mawlai, President ka Seng Samla Mawlai Pyllun Bah Samuel Biam, ki rangbah shnong madan Mawkhar, Bah P Khamdeit, ki nongkitkam shnong, President ka club Bah S Dkhar, ki nongkitkam bad kiwei kiwei. Oi, go! Sa shisien kham jam. Oi, go! Oi, go! Khublei ïa phi baroh, khublei ïa phi baroh, katne khrui ngi ïa lum lang. O tang kawei ka sur baroh ngin ïa pyrta jam. Oi, go! Kham jam. Oi, go! Mawmer ba 25, mawmer ba 25, ngi la ïaid khlem lap sngewthuh. Sport Club ka la ih bha, la kynjoh jinglong samla. Oi, go! Sa shisien. Oi, go! Mawmer ba 25, mawmer ba 25, ngi la ïaid khlem lap sngewthuh. Sport Club ka la ih bha, la kynjoh jinglong samla. Oi, go! Kham jam. Oi, go! Ki rang ki thei samla, ki rang ki thei samla, ban lehkai ki ïa muja, ba sting ka met ka phad, bad jabieng ruh kan pyngngad. Oi, go! Oi, go! Ngim lah khlem da sngewnguh, ngim lah khlem da sngewnguh ïa ki nongïalam lynti, pynshlur samla ka shnong ban sei lad ki sap ki phong. Oi, go! Oi, go! Ki rang ki thei samla, ki rang ki thei samla, ban lehkai ki ïa muja, ban sting ka met ka phad, bad jabieng ruh kan pyngngad. Oi, go! Oi, go! Ngim lah khlem da sngewthuh, ngim lah khlem da sngewnguh ïa ki nongïalam lynti, pynshlur samla ka shnong ban sei lad ki sap ki phong. Oi, go! Kham jam se. Oi, go! Mynta kwah biang. Oi, go! Sa shisien. Oi, go! Ha jinglehkai football, ha jinglehkai football, ha madan ki sei la sap, da ka mynsiem ïaleh, sha ka jingjop ki ïa beh. Oi, go! Sa shisien. Oi, go! Ko rang ko thei samla, ko rang ko thei samla, wat kyrkieh long kmie long kpa, jingsneng i mei i pa, ri kyndong da sumar bha. Oi, go! Oi, go! Ha jinglehkai football, ha jinglehkai football, ha madan ki sei la sap, da ka mynsiem ïaleh, sha ka jingjop ki ïa beh. Oi, go! Oi, go! Ko rang ko thei samla, ko rang ko thei samla, wat kyrkieh long kmie long kpa, jingsneng i mei i pa, ri kyndong da sumar bha. Oi, go! Sa shisien last. Oi, go! Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Samuel Biam, na u Bah M Hah bad kiwei kiwei ki paidbah nongshong shnong ki la poi ryntih ban ïadon bynta lang ha ka jingrakhe kaba shongshit bha. Ai burom kaba khraw ïa kine ki nongïalam baroh naduh ba sdang tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta, ïa kaba ngi ïoh ïa kane ka sports club kaba trei shitrhem na ka bynta ka jingmyntoi jong ka shnong ka thaw shuwa nyngkong, kaban ïarap ïa ki nongïalam jong ka shnong ban wanrah ïa ka jingbha hapoh shnong hapoh thaw kumba ka motto ka jong ki ka long ba to ïai kilan ba ki jingsniew kin dam. Ka jingpynlong ïa kane ka program kan dei kawei na kita ki bynta ïa kaba phi la leh shitom ban pynurlong ïa kane ka program na ka bynta ki hep barit, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, na ka bynta ban pynrung ïa ka saiñ pyrkhat ha ki, ka long ba kin lait na ki jingsniew. Namar kumba ka long mynta kane ka pyrthei kaba mynta ngi i bun ki jingsniew ba rukom, ba har rukom kiba wan shop ïa ka imlang sahlang. Ngi don bok ba ngi don ïa ki nongïalam shnong, ngi don bok ba ngi don ïa kine ki nongïalam jong ka sports club kiba la trei shitom ban pynurlong ïa kane ka program, ban pynlait ïa ngi, ïa phi ki hep ki barit, ki khun samla bad ïa ki nongshong shnong, ki longkmie ki longkpa na ki jingsniew ba har rukom. Haba ai jingkren Bah Proses T Sawkmie u la pynpaw ba kane ka dei ka sngi sah kynmaw ïa ka Madan Mawkhar Socio and Cultural Sport Club hadien ba ka jingïaid lynti jong ka ïa ka jingdap 25 snem. U la ong ruh ba ka club ka la rangbah bha mynta namar ba ka la dap 25 snem. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka jingsam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ka jinglehkai bapher bapher kum ka jingkop draw, carrom board, ka jingïakhun kti, arm wrestling bad kiwei kiwei. La sam ruh ïa ka jingai sngewbha sha ki khun swet bad sha ki bud na ka dkhot met. Ki la ot ruh ïa u cake ban sah kynmaw ïa kane ka jingrakhe. Kane ka sngi ka dei sngi kaban sah jingkynmaw ha ka history jong ka shnong Madan Mawkhar, ba ki samla jong ka shnong ki pynlong ïa kane ka program ka Silver Jubilee. 25 snem. 25 snem. Ala long ha kane ka por, ha kane ka generation mynta ki ong, ala long samla rangbah. 25 snem long samla rangbah. Te ha kum kane ka por, kaei kaba nga don ban kyntu na bynta ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ka shnong ka thaw ka la nang heh, ka shnong la nang bun. Khamtam ba na Mawkhar, bad na ka liang phi baroh kiba im la ka jong ka rep ka riang. Kaei kaba donkam na ka liang jong ngi, ngi hap ïa kaba ngin trei shitom. Wat ju ong na ka liang jong ngi ngi shu rep. Lada ym don nongrep ym ïoh bam. Lada ym don nongrep ym ïoh jia mynstep, mynsngi bad janmiet, ym ïoh jhur, ym ïoh na dong sdong lada ym don nongrep. Ha kine ki sngi, u jhur uba ngi thung hi ma ngi, namar ba kham bun u jhur ba ngi thung ma ngi, da u jhur u jhur u bym ai dawai. Baroh baroh ki kwah ïa u jhur u bym ai dawai ha kine ki sngi. Te ka bynta jong nga kyntu na ka liang jong ngi, ngi donkam ïa kaba ngin pynshitom. Kiba rep kin pynshitom la ka jong ka rep. La ma nga ha kane ka kam ngin pynshitom, baroh ngin pynshitom la ka jong ka kam ngin pynshitom. Na ka bynta ka jingbit jingbiang hi sem, ka shnong ka thaw, bad jong ka jylla hi baroh kawei. Secretary. I President i sngewbha.